Shukor nakaslem jong unongsan Hima. Kajing tray na Bynta ban Pynbha Pynmiat bat pen itnat ya baro ki saudong saukun jong kamadan Kiang Nangbah Stadium kabaha lathat labo Jowai kalayat shat. Kajing tray pen itnat ya kamadan Kiang Nangbah Stadium lamang ha kajing lut kaba khan riu Klur tam tingka. Kijing tray ki kenthop na do kajing shna ki jaka shong petkai kajing pen wandur ya kajaka shong VIP kaba thamai kajing shna ki athletic track kajing bujli thamai yo plang plastic new artificial turf banchna ki kamra ni ki dressing room jong ki nong yele kai bat kajing care kan ro ya kamadan la ban kedo ba kasien jam jong ka Sorkar ban Pynbha Pynmiat ya kamadan Kiang Nangbah Stadium kalong bantau ki lat kelinti ki ba khambha na ka Bynta ki nong yele kai bat ru kajing pen kre ban penlong ya ki jing yele kai ki ba he ha ki por ban wan